U Amit Shah, uba dei u Myntri kam pohïing jong ka sorkar India, ha ka sngi U Blei u la hap ban pynsangeh noh ban leit sha ka jingïalang ïalap election ha Maharashtra, kaba la jan ban leit thep vote bad u dang leit phai biang sha Delhi namar ba jinglong jingman ha Manipur ka dang ïa bteng ban long kaba sniew bha. Ong ki lad pathai khubor, u Myntri kam pohïing u lah ban pynlong ïa ka jingïalang ban bishar bniah ïa ka jinglong jingman ha ka thaiñ shathie lam mihngi, da ïathuh ïa ki khubor. Ki paidbah kiba la bitar ki la thang ïa ka ïing ka sem jong ki lai ngut ki nongthaw aiñ jong ka BJP. Uwei na ki u dei u Myntri Rangbah bad u MLA ka Congress ha ki district bapher bapher jong ka Imphal Valley ha ka miet sngi Saitjaiñ, wat haba ki bor pahara ki la pynrem ïa ka jingpyrshang jong ki nongïakhih ban hiar thma ïa ka ïing sah jong ki kpa tymmen jong u Chief Minister u Biren Singh. U Shah u dei ban leit sha ki katto katne ki jingïalang election kum shi bynta jong ka jingïalap election jong ka BJP ha Maharashtra, hynrei u la pynsangeh noh ïa ki bad u leit phai biang sha ka nongbah jong ka ri. Wat la ym shym la don kano kano ka ktien kaba shai, hynrei ka daw ba la pynsangeh ïa ka jingïalang jong u Myntri, hynrei ki tyllong khubor ki pynpaw ba ka lah ban dei namar ka jinglong jingman kaba sniew ha Manipur. U Myntri kam pohïing u lah ban shong jingïalang bad ki heh ophisar ha Delhi ban bishar bniah ïa ka jinglong jingman ha Manipur. La khmih lynti ba kynhun jong ki ophisar pahara pdeng kin leit sha Manipur shen ban bishar bniah ïa ka jinglong jingman bad ban ïarap ïa ka sorkar jylla ban ïaleh pyrshah ïa katei ka jinglong jingman. Jingjia ba thymmai jong katei ka shah thombor ka la jia ha ka miet jong ka sngi Saitjaiñ, wat haba la pynjari ka pakhang shnong kaba khlem buh por hadien ba ki briew kiba la shah pynkhih win ba ka jingshah pynïap jong ki lai ngut ki kynthei bad ki khynnah ha ki lehnoh ha ki district Jiribam. La hiar thma ïa ki ïing sah jong ki lai ngut ki myntri sorkar bad hynñiew ngut ki MLA kham mynshuwa. Ki paidbah kiba la bitar ki la thang ïa ka ïing jong u myntri ka tnat PWD, u Govindas Konthoujam, ha Ningthoukhong, u MLA ka BJP ka Hiyanglam, u Y Radheshyam, ha Langmeidong Bazar, u MLA ka BJP jong u Wanching Tangha, u Pranab Brojen ka Thoubal District, bad u MLA ka Congress jong ka Khundrakpam Official, u Thongcham Lokham ha East. Ha ka step jong Sngi U Blei ka la don ka jingshong shngaiñ kaba shyrkhei baroh ki phra tylli district jong ka jylla, ha kaba la pynjari ka pakhang shnong bad la pynsangeh ïa ki internet barit, ki jingkhih ba jur hadien ba la lap ïa ki met ïap jong ki hynriew ngut kiba shah rah bor, kiba la shah pynïap ha ki lehnoh Jiribam.